Haka Ïew Tura Kyllalyngkot hajar arpusan kumba kawei shiteng mynstep ki Pulit ïioh jingtip baladon ke jingïashoh ïadat haka ke bynta joka Ïew Tura haka District West Garo Hills. Mari ïioh jingtip halor kane ke jingïa hapdeng ki armut ki brieu Ïew Tura ki Pulit jong Tura Police Station klem dapan slem kila be mar syaka ke jaka haka ba Kyllalap ba wei Samla ubelatip kerteng kum Minirul Islam arpusau senam kerta ïioh bat lau jong umama Jaha Uddin ubashong basa hakadong Risipara Tura da Kaba pendonkam da kawei bat kani ke jingïa kalaja haka bynta joka supermarket bat wat laki Pulit kila penkit no mar ya uba mensau henre uni Jaha Uddin ula klat no tang shiteng lenti ki Pulit ki suba bakani ke jingïa le si kala abande na ke jingïa kajia ki bayadei bat ke kam kai